Kanigri ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei merinong di walang. Kimar ki bakong san jong ka khubor mentak step. Penjalan ka Sarkar India ya ka jing trikam ka Armed Forces Special Powers Act of SPA ha Nagaland sa hendru benai. Bishar banyak ka Election Commission ya ka jing penkriak beron kam baro ha ka bede ba ka jing jit nong wikmat mai sya ka yang darbar tawan jong ka jela Uttar Pradesh. Ha India kidan kendai sepan ruhui teliki kes COVID tak haduk mentah bala pentikna bagi la yo kenyang Omicron ubat mai. Rai ki pulit jong ke East Khasi Hills ban penklangnya ke jing apah raha barok ke wika district banyada na kinu iru ki jing sniu ha ke jing le kemen snem thamai. Ha shwa ba pinya sngowi ka kubor ke babnia sngob ha ban cha shkor shwa ya ke ni ke jing penmena. Kadbakari India kalau tahu history dah kapa pendep ya kejeng IT ka haduk palat shispa kelur teli banyadana ke COVID-19 ke All India Radio ke ai kubele yaro ya barok ki doktor ki nurse ki syakri ki bakhamat ba dia barok ki beriau ki bela dep IT ka ban penlong ya kejeng temu ke bajam wala kari ke lakan jo sya ka ni ka thong ni pen kan mau yu pi ki nong sngap barok ba kejeng ya kun persya ya ka thma COVID kampat kut satia ni kerpa di pi ki parok nong sngap baro ban pendep ya kejing IT ka baro arwat kam kloi kat bala badha ka joko por banyarap lem ki we bakin yo ya ketika ha baro kita masalah ekmen kan mawan buat igini ki likely ki jing tha ki basuk ban buat deng bhai ki mask ya paji para brio sat bhai lagi kiti ba kedur khmat man la ka por na kabanta ki jing tip ki bakham bania ki bayade ba COVID-19 phila ban phone ha ki national helpline number not iwe are like and die nyo pra not southern rio but iwe not nyo san ki number ai jing rap ki belong kerpang na kabanta ka jilla meghalaya ki kini iwe not pra but iwe not nyo not mentapat punya sengawi ka kubur ka babnia La penjalan portrait kam shosho ka Armed Forces Special Powers Act of SPA ka kandai SPA sanbupra Nagaland sa hendru benai bala sedang pentri kam naduk mending kesengi. Ha ka keruak khubor bala penmi da katanat korban region ka Sarkar India la ong ba ka Sarkar ka sengu ba ka Nagaland ka dan hapring ka jings ir ba ka jing bang shongsuk namar kata ka long ka badan kam ban bu iki sipai ki ban kersan na ka benta ka jing penni ka suk kasan. Shushu ka khubor ko ong ba ka Sarkar India ka lapan benai ka jila Nagaland kum ka than ka ba shongs ir bat an pentri kam ya ka an afspa sa hendru benai. Ka Election Commission ka bishar banya ya ki jing penkre election banjit nong mikmat thamai sya ka ying darbar thau an jong ka jila Uttar Pradesh bat ka lapan ki kinaru ba ka election kan long ka baya bet ye renti bat ka jing bu renti ki kendon trekam COVID-19. Ka Election Commission ka ong baki seng san perthai baro ki kwa ba an penlong ki election kat kum ka por ka badai ha ka te ka jila u Chief Election Commissioner Sushil Chandra ula shong jingelang baki nomi khmat jong ki seng san perthai ba pher ki officer lang ba jong ka sarkar jila ki nong punya election ki he pulit bodu Chief Secretary hakini ki laisngi bala dep kum ka jing kre ki election ban pentikna bakan long ka bayat bet jai ranti Ka Sarkar India ka ong bala yo jingkeng baki don kandai spa hendru huwai teli ki kies COVID bala tikna baki yo kenyang Omicron ubat mai ha India tak haduk mentah. Na pedeng kini lai spa arpau mut ki la yo jingkot badan ru ki bala mi no na India. Ki babun tam ki dei na Delhi kata arspa hendru hulai ngut butsa ka Maharashtra bat ka Gujarat. La yo jingtebo Omicron ula poi ha arpu arteli ki jela ha India. Mening kesengi nyau hajar saus pak prapun riu ngut kibriu kilalat nyau kenyang jingpang COVID bat ka jingyo jingkot jing kibriu ha India habaken kilumlang kalong kendai pra poin lai pra na ka sispa. Mening kesengi kidon luk khat lai hajar sispa san pusau ngut kibriu kibelayo thamai kenyang jingpang ha kibenta kiba pher jongkari. Ha Meghalaya khat lai ngut kibriu kilayo kenyang jingpang corona mening kesengi bat sam ngut kiwe pat kilayo ya ka jingkon. Kejela ka don rupu ingut kinong pang COVID menta bat ki balio jingkot barok kilong prapula hajar arspa nyufu arngun kejingya brio namar juga kram haming halia kalong si hajar sauspa prapusaungun kani ko khubor ko wanchipi na ko All India Radio Shillong Kat barang penkria ki jingle ekmen bat tamasaban ab usnem ubathamai ki pulit jong East Khasi Hills District kila shimya ka rai ban penklan bha ya ka jing pahara ha barok ko wi district
Lashime ketika rai kenang bahkan dan kanu ke jingja ka basngosi hasurok singkin kamtam ke jing penher stat iki kali ne ke jingnya klem akor da ke jing buat tanglang ka bajuja mana kapor ha kapor le kemen sinem thamai ki pule gila sheme kila trekam ki bajanai kenang banyadani ki nu ki kam sniu ha ka met up sinem thamai ha ka wai pakaliang la sothu baka jing le kemen sinem thamai kala benong ka bakham peja menta ka kenti namar ka sarkar kam sim lapan benaya ka bakum kanu ka program le kemen tat hadu menta Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi unsa pelat ya ka bha ka bashipho ha ka jing ai jing krishan pisai ki nongrap ha po jong ka scheme Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi bat ya kani unsa pelat ha ka shitari ukala lingkot ha ka por ka arsteng no phaisni lingba ka video conference ya ka pisa ka balakot arpho hajar klur tingka unsa sam sha palat shipho klur ngut ki briu ha po jong ka PM Kisan scheme la jo ai jing krishan pisa 1000 tingka shisnem shiki longying longsem jong ki nongrap ki bade hong la phya ai ka ki lai benta kata license mar 1000 tingka Kidukhat jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kilakan mau burom ya unong ki lai luot ukyang nang ba ha kalingkho snem sngiyap ka ba shispa san bukhnai ke jong lapan nong ruya ki program ki pa pher ha kaling ke jela ban kan mau burom yu knyang nang ba ukyang nang ba ude uwei ni kiring shlur na Meghalaya ubala long elam ha ka jing ki persha ya ka jing sinsar nang wei ula yap da ka pasha phasi khmat ki pai ba halau musyang jawai ha ka lai photrik una opra khat pras pa ndufuan ka sarkar India kala pemi ka wei ka stam ban sa kan mau ka kerteng jong ukyang nang ba Uwai ni kidukhat jong ka seng balakhen bi an ka Neutrep National Liberation Council HNLC ujunel tongper minmin ka siulon pendem no iladi hakmat jong Inspector General ka BSF Meghalaya Frontier u Inderjit Singh Rana ha umkyang East Jainti Hills District Yau te udukhat ka HNLC ubalawan ID no iladi ka seng kala thongi u kumu area commander ha East Jainti Hills Udai ubalong try na kasinong lumpulun ba ulalet dan penyaso iladi ba ka HNLC ha usnem 1000 shipho. Hadin ka jing shahi kay pintibit ula tray shit rehem na kabanta ka HNLC. Ha usnem 1000 khatsan ula syakem haki pulit ka jila Meghalaya hendrai kam hadin ula yo jamin ba jak rengai shisundan. Ula penyaso biang iladi ba ka HNLC ha unai wing jong usnem 1000 arpo bat labu ya u ha panai panji jong kari Bangladesh. Ka Meghalaya ka yok ni ya ka jingjap ha ka jingekun cricket under 19 coach Bihar trophy persaya ka Arunachal Pradesh ka Meghalaya ka job da shi wicket ha ka jingbe thong arspa arphulai run balaka mai de ka kanhon ni lekai na ka jila Arunachal Pradesh ha ka jingekun ka balalong ha Bhubaneswar ka Meghalaya ka ha hadu wicket kat ba kadang yo tang khandai phui run Kilong tiat ki bakham hadian kila yengrang ba hadu ban poi sya ka thong jingjap bat penyo kamai sau pon na ka benta ka team na jong menta ka Meghalaya ka don ha ka kadan ka ba ar ha ka group hadin jong ka Arunachal Pradesh ka bla mat ik jing sharem ha ka sien ka baning kong ha ka tikalampung ka benta ka baar jong ka Gumball India ya ka bala penya da ka Incarnation Sports kala polisya ka bakut minhin kasi ha kaho ka badan ha ka jila Arunachal Pradesh ka Gumball India 1000 arfuway kala sedang mentau snem na Koteshwar ka badan ha Kuch District jong ka Gujarat ha ka arfu sautri kuna opera ki khandau teliki kinhon ki balai menta ha ka Gumball kila ya lingba shibon ki jinge ha ka jingnya kali ka ba 1000 kilometer klem sange Kinong shimta ki kintobi kinong nya kali ni ki sor ki ba pher ki ba kintobi ki to ki ba na Guwahati, Kolkata, Delhi, Jammu, Hyderabad, Bangalore, bar Kochi. Kani ka longkum shimta na ka jing rakhile akmen azadi ka amrit mahotsav ni ka jing dap nyu pusan snem jong ka jing yo lat lut ke ri na ka jing sanchar nang wei. Kani ka program bala prasang da ka tanat jong kai perthai jong ka jilla Arunachal Pradesh da ka jing thumu ban kan tiwi ka jong kai perthai ha ka te ka jilla Katugari ka khubor kelakut kelawan shpina ka All India Radio Shillong. Semua haban apa mentase ke program ka banbun.